Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Thodok ke. Hakine ki khnet sngi bala lei chicken hun ki simpukni kilawan banher badam halat demtring kalenti ban lei sha amlarem West Jaintia Hill district. Layo bandring video yagini ki simpukni kisim ki bala khamduna hakini ki sngi da ki paiba ki bala sakhi. Bala sapriang ro haki social media bo pero banagal yang katnat yada klale ega badon kam hadin bala yo jingtep. Mentaru kini kisim kidang don hakate ka juhi ke jaka lai biang lengba ki video ki bala sapriang haki social media bo pero ba kini kisim kilawan banher haki dukan do bala yu iru ka wega pukni ka bamut ban rong do na ka dukan di do. Lapolong ye kite kisim pukni ban le kumte imat ka dei na ka daw ka jingduna bam bat bala trei e kathan. Ari dah. Hai.